Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Ketenaga Kekuat Kekya Uba Wailad Miki Shila, Ulaong baka sorkar mendaga dengan penbet halor ke jingkang talano ki Trai Jaka ya ke PHC han Nongur Weilyngkut. Uba Wailad ulaong beminta kidang persyang ban Pynsngewthuh yaki namar baka hap ban yat kat kum ki kendon belabu ban aikam kat no ngut yaki Trai Jaka kum ta ki hap ban yat kat kum ki kendon namar hadian habut ladadan kam hakut ru ka hap yat kat kum ka an. Udaong bay kinong ay Jaka la ban ay kam tang yuway henday hakapor baki kren ban shna ya kani ka PHC lesi kadon kajing bom ya kren bha na katakadaw ka sami kani kajing kulmar la ban kadaw kitray Jong ka Jaka belate ya ka PHC hanong ur Weilyngkut kila khang talano ya ka PHC hadian bala syaweng kam no ya ka we ka khun ka bayo kam na ka PHC bat syak ban tre tang uway na kidukot Jong ka longyeng Jong kitray Jaka. Weilyngkut deh mau kerwat i bagi kita try kila hang talai tu aja ka di Sumatera tu ka surkar minta kalekan ni kalau ka simpe kami pengirang ya ka process of discussion karang ya ngidang ya persang Pynsngewthuh yaki namar ka surkar ka habyat kat kum ki kendon no ka ladon hiki guideline kini kita iba kum land owner kat nungut ki dei ban yokam te ngi hap stick ya kata namar la shai le sisngi la dingi le ka kod kan ya kat kum ka kita try kila ongru bala deb ya sos sekolah mau ban ya tu ka khun ban ai kam re kum no pat ki be kam ga kata ke nyoi namar po hagapor baki ya sai nganam kwa ban komen ya no tambah in the past namar baki kembut ya kendon kat kum ka tu ka an ba ai Jaka te ya ki we ki lan owner la ban ai tangi we kam te ki ha ka tu ko por Pynsngewthuh ki yu mo por ba yu himat ka there is a communication gap na kata ka daw ki la ya imat ki la ya sai ki la ya tho te kum ta te ngidang persang pan ya penbaik yang turang ya keren skoi ban ma